Shubor nakaslem jong unongsan hima. Urang yakura ka jela ushan bor lang marbanyang un penkre ban kiren san sa ka weipat ka limpung yakura ya ka balatip kum ka United Professional Boxing ka ban long hanong ba New Delhi haga sngi rakhe ka jinglait lot kari na ka Independence Day. Ushan bor lang padang arpu saus nem karata ude ukhon ba pra na pedeng kiship hongut ki khon jong ka kong sip linda marbanyang basyong basa hapdeng shnong lingka opor shlong. Kani ka long ka scene ka basaw ka ba un penkre ban keo rensan ha ka professional boxing na do ba ulayo khorye ka jingjob ha ka Marine Pro Boxing Promotion house nem arajar arpu ar ka balalong ha Mumbai kat ba ulaya khaj arsin ha ka professional boxing ka balalong house nem arajar arpu ar bad arajar arpu lai ha Manipur. Ushan bor ulaya ibteng yagane ka kam yakura la khat lai snem kinthi kata na do snem arajar shipho bad hado menta shim laken randin na ka kam yele kai namar ka jingang not ka jongu ka long ban yo khor ye ka nam la do knang makan long ka jing mento ye u lembat ye ka yeng ka sem hagani ka jing ye kun ka ban long hanong ba New Delhi ha ka khat santrik unailar arajar arpulai ushan bor un penkre banya kun persha ye prasad katnur ha ka super flyweight sanpu ar kilo. Shibuni Baro, kakaten jonga di Frankie Moment, ban ngade working secretary jonga Meghalaya Pro Boxing Council, bat sesisin ki pempau ka jingkemen bang lalapan pak biang ye we rangi lakai jongi shan barlang barbanyang, beli lakai ka Pro Boxing ka ban Selongha Delhi. Kakaten juga event kedika United Professional Boxing, bat kan Selongha ka Katsantrik u menai August. Kau ian kan Selongha ka Katsau Terik, bat ka fight di kedika Katsantrik.
kila debut ka ta ka fight card ma baki ong but kila da set ye ki opponent but ide ki banabar hi ki bamde kita po na north east opponent jong Shanbor lang teng prasad ka nor padu dei na bar hi amde na po north east but kalong ka jikmen ba Shanbor ula ban peni la ki sap jong la jong but ki dang ki la kai ki banabar hakani ka kinti ka bala ngi kmilin ti ba Shanbor lang la kai pha but wan rai ka jingjok nama ba kilai trish tom bat ki coach su bat Shanbor lang rukum ju hi bat ba mensiam bat ngi ai ka jing kit pocket yang hi ba in la kai ba bat rai ka jingjok nam tai la dia ba ka jai bari bor koi te ka khtek tunga ka dei Shanbor lang marbanyang te ngari kun jong i sprenda marbanyang te ngasa ani hapo laimer sikot kadong isnang nokse tungkre i nanta ka fight te long aka akan taling taisi practice step tentang misi demian lap lepor hi dia long ke kasap boleh uai ngam kuat plan ai mah long kaji em ta entai ke boleh uai kasap yang ni an dot por be kan ni mah am puak plan ai nga kumpul cim ta jong ta la laisien sausin pamantang te arsien na hidro te sisien ngajop long bamtaru ke ngahup ya ka jingjap bi long artis tem bi nakal yang jong ata pinti jong ata ang nut yak takabel long keba kiwe kiyo tem deh long ngala ka arsen mentang ngala ka boxing kelas nem taus nem te takam yo jimentoi tam takani boxing tang mentoi bang nek kai deh long kwai ka jimentoi ketukan dia long kiba kwa penyerap sairap lang yang ama yakuni nam takri kasih mah di sini ada long bahet na baret na haring laki haring ta mentan bahet mentan baret ta